Kublai pi paro at ngapediang snobhai pi syakane ke YouTube channel jonga Aloysius Papang. Parolok kawai ke long kami kabadai ke North South India dan ke Jala Kerala ke Nimisha Priya live kon rusnem kerta kala syak set bendi rengkat bat karai ban syak phasi hapo Sana Central Jail ke Nongba jongkeri Yemen neduk snem arhajar khat pra haduk mentah ke Sarkar Yemen ke ledep ban bu tarik ban phasi no ya ke Priya haka khandu trik benta ubnai naik tung arhajar arthosan kumbada pentim syaki board penya jong ke Sana Central Jail da u Director General of Prosecution jong ke Sarkar Yemen karai ban phasi ya ka Priya ka wan hadin ke tisha rai pendem no jong ka haka yeng bishar Yemen habana lap bakal penyap no ya uwei unong Yemen ubala tip keteng kum Udalal Abdul Mahdi berjubuk dukan jain mensuak Hassana bat hadin ke Priya ke pendungkam no iu hapok ke klinik jongka banyak tray rengkat ke Priya ke dei ke baju tray kum ke staff nurse hakawei ke hospital Sarkar hari Yemen nadu usnam arhazat pra bat better bat kalau sign no na klinik kam haus usnam arhazat khat saw bat beli la ke jong ke klinik ke badan kum ba khat saw jingtia haus nam arhajar khat sang ka bakala ai keteng ka Al Aman Medical Clinic pengkat bat Udalal Abdul Mahdi utrai snong ke Yemen namakat kum ke Yemeni law ni ke kendon anjong ke Yemen ke Priya kum ka nong bari kamla ban play himarway ya ke klinik dan ni business hapok ke Yemen klem dia trailang bat kino ki businessman ni ki try mulo de house nam arhajar khan riu bo dalal ul sedang bat shim kabu ya ke Priya ya ka bo pendik ya ka haki babon kirukom kum kejing pendan kam bakla ya ka pisa jok ke klinik ujuma ham ro ban penshitom ya ka da ka ba syok badan bat sedang ro ban kam ya di kum ukurim jongka nelor bo ulato bat buri lot ya baro ki kwat kisla ki badan kam bat ya ka passport ke jongka bat umjusha ro ika ban phone ni ya keren bat ki bahayeng hasem jongka ki badan ha India ba kentob ika kemi ukurim bat ka khon kan thai jongka ka Priya ta sedang ban im jenjar soksat marway hari nongway jangai naliye na ka jing sha pendik ha uni Udalal namar ba ukurim bat ka khon kan thai jongka kimla sho ban phai biang she Yemen hadin ba ki le phai she India bat makaru kamyo syo banwan pai se India na kadaw bo Udalal ulaburi ya ka passport bat ya ki kot kisla badan kam jongka paro de ha ujulai arhajar khatnyo ka Priya hapden ka jing sngau sok sat ha ka jing em bat ka jing thmu ban wat bat ban yo biang ya ka passport bat ki kot kisla ki badan kam ba Udalal ulaburi kumta ka badan kam no da ka boy ban pendi ya Udalal da ka katanen ka dawai penyap thia basipor tang bakan yo lat ban wat ya ki kot kisla jongka tang bas new bok no bu Udalal ula yap du no sendon na kadaw bakala kum ai bon bat klan palat kadawai hadin bu Udalal ula klat no ka Priya kala kamte bat ka jingrap jongka wei ka parlok nos jongka na Yemen ka bakateng ka Hanan ban like na ki jing sha thrais new baro kila ot nang khot no ya ka met yap jong Udalal bat bread hapo ka wei ka top Ndai tang hadin khendiat tayo ka Priya kala syakam no haki bor polit ke Yemen ha ubnai okas arhajar khatnyo na ka jaka khapo jong kari Saudi Arabia bat Yemen om tang kata wala ka Priya kala persang ban sai kho yade halor ka jingdon kti jong ka ban penyap ya Udalal de haus nam arhajar khat phra ba ka yeng ka shri jong kari Yemen kala rai pendam no ya ka Priya rengkat ka rai ban sha penyam ha ka jingedai bat ka kam penyap riu jong ka kat ba ka Hanan ka parlok jongka pat kala syak set along shitting em ki bahayeng hasem unong ya sakan ba ka Sarkar India ro ki laju persang ban pelat ya ka Priya na jail hak babon ki rukam klang bakan light na ka jing syarai phasi hande ka Supreme Judicial Council jongka Yemen kala kantai mardor ba kala penkesan no ya ka hukum ban phasi ya ka Priya house dem arhajar atho saw ya ka bladep ban ai ro ika jing menjur da u President jongka Yemen u Rashid Al-Almini bat da thmu ban phasi ya ka ubnai January jong uni usnam arhajar athosan hendai le penjalan no shwa shipor da ka jingrap jongka Save Nimisha Priya International Action Council ka kanhun ka bala seng da ki bahayeng asam bat ki paranong India ha Yemen
Kilawan ikilat kelenti kiba bon rukom ban ya keren bat kasokar Yemen ban pelait no ya kapria na kajing syaset along ban da kajingmi syakmat jong uwei uriu Tremon sngop hande India u bakateng u Samuel Jerome Bhaskaran ban ya keren bat kasokar Yemen bat ki bahayeng jong utalal Abdul Mahdi ban ma no ya kapria ban ya rapalat ya kada patok handai hakadi ke kenti ke pementapan ke syong baro setang hak sorkar India ban ya keren bat ke sorkar Yemen bat kumju ro bat ki bahayeng hasem jong utalal nenika Mahdi family ban ma ya kapria halok leki company apri jongka nang ban pelat ya ka na kejing sya phasi ya ka bak sorkar India kan ju ya keren da ka por shikapor rangkat kejing rap jong kibor sorkar kari Iran ro kumju Kermen bakali kalong kami nong India ka basa bat ka basya set patok mentah Yemen kan slide no nakali ka rai ban sya phasi haka khandu trik mentah ubnai cisen perkhan la dei ban pentri kam tikna biang e kum kani ka jo ka an ka ba kham teng e ka an ban rai penyam ni ka ta ka death sentence ni ka capital punishment ya barok kinong le kham stu ba shakai hapo ka di India jongi knang bakan long kum ka jing sneng ka ban pen perkhat arsin ya barok ki briu ki baju don jing thmu bat melien ban le ya ki kam stu ban lai project thu rukom kham tam e ha ka jing dei bat ki kam thombor ki kam penyap ya ki kan thai khana ki kam penyap briu ki ba bon rukom ka jing khai ya ki jing di pen puan ha ka leng kari wat hang ni hapo ka jala Meghalaya jongi ro te tip perlok kumnu pat phi ya snow lini pidon ayu pat ban kantho halor kadi ka benta paralok la pisno tanat ya kadi ka video snow bhaw bat klet ban like share comment bat kumjo ro ban subscribe ya kadi ka YouTube channel jonga na ki benta ki wai pat ki khana jingja ki ba khampla ki ba juwan ra shapi na ka por shap ka por khamtam e ya ki khana jingja ki ba ja shabar jong ka chala Meghalaya namal ya ki jingja bahapo ka chala kila don shibon ki wai pat ki news channel ki bala pathai shapi bala danga penni ya ka jo ka khana jingja phila ban ngia no na kata kadaw na kham smart ban wanra shapi parlok ya ki khana jingja ki ba shabar jo ka chala bat shabar jo ka riro khnang bangin ya tip lang bat tat hado bangin de kando pat ha ka next video paralok play shibon ya kapor jong pis no ba wat klet ban like share comments pat kum jo ro ban subscribe ya ka dik YouTube channel jonga na kamenta ki wai pat ki video